ka step ka panai bat ka step ka badap da ka jingkmen da ka banta jong iwi piwe bat nga ai kublei pi baro ki wasngap ki washa skore ka ktien ka jong play ha ka kateng ka batyang tam uji sukres ubalong dong pet eb jongi oi lengba ga ni ka good news tv ka bang yo banwan ban mani bat ban sakri ka kateng ka jong trai ding nget scam ba ka ni ka pon ka long ka pon ka bakantang ka long ka pon ka bani rap na ka banta jongi ban sngo tho ya ka jingmayan ka jong play ka banta ka bakong san ka bangin yo bani solok lang ni ka po ka de ni ka banta ka kitab bani kong kis iem ka lonong ka bakhat nyau ka khot ka bakhat sa ka tien ka jong play ko ong kumni na bakum ni ong utrai u play ki Israel u purau ha ka takasang on amlut lem ni ka phnyang hau to kulong ka nom du ta onda ka takasni ba utrai on pa slam ha ka khandeu unong ye thol upa Elijah ukular ye kari kunthei seraphat kabadon satang khandiat upurau haka sang bat ka phnyang hau kulong wat hapdeng jong ka jing kedu bat ka jing duna ndingila banong uni unong ye thol upa Elijah upan bam na ka ni ka kanthei seraphat ublei ukular ban penbiang ye ka jing don kam ka jongka kapang pedang belapo kalong ublei upen biang hakapon jong ka jingkedu ublei upen biang hakapon ka jingkedu katangela ban syam na ktien ka jong blei na kitab peningkong kis iem ka lonong ka bakhat nyau ka dukhat ka bapra hadu khat riu ngine pan sha ka banta ka peningkong ublei uyo i ka jingdon kam jong ki briu jong o kabangila banong bagani ka di ka banta ka bakong san ka ba ublei uyo i ka jingdon kam ya la ka jong ki briu bat ngila banong ka di ka pon ka ba ublei ru yo i ka jingdon kam jong ka ni ka kanthei saraphat kala poi sha ka banta ka ba khado jong ka bam ka jong kam ka bangila banong ka di ka pon jong ka jing e ka di ka pon jong ka jing ile ka bangila banong ka dei ru ka pon jong ka jing khuslai ka jing perkhat haki babon ki rukom re ublei klet ye ka jing e jong ka utau ya kala na ka banta jong ka bakan yo im bakan om yop thangan bo ong lapan poi yau Elijah haga yeng ka jong ka wat hapdeng jong ka jing kedu pan sa ya u le ong kum ka brio kala pandap ya ka banta ka paphatam kata ka bangila banong baga don ka banta ka bakrau ka bangila banong baga ne ka kanthei saraphat khabau Elijah uan ban pan bam ban pan khre bam na ka banta jong ka sngo ka di ka pon ka jingkot lat ha ka jing em ka jong ka don tang khandiat upurau ten rei da ka jing i lo ong bakal ai ka ba phatam kala pan khre bam na ka banta jong wa ha preng ka jing sa jong ka jing em wa ha preng ka jing kot lat kam shem la banun ban le ya usakri ublai kani ka kanthei seraphat kala le ban pan khre ye ka bam na ka banta jong Elijah bade ga ni ka banta ka bakra bakala le na ka banta jong ublei ubayet batun ju ye ka jing em uyo i khampa ya ga ni ka kanthei seraphat bat uyo iru bakala le ye ka bahatam ha ka jing em ka jong ka jing em jong iru kam dei ka basok ngi hap ban yak sa bat ka ni ka jing em man la ka sngi hendengi kan ma badon ubajngo i isnei na ka banta jongi don uba pet i na ka banta jongi uyet bat uten ju ya ka jing em jongi wat mut bau play uklat yang ai ban ipi wat hapdeng jong ka jing em ka ba ya kata ka di ka banta ka bangila ban sngo tho ba ka kan thei saraphat hapdeng jong ka jing ele jong ka jing em hapdeng jong ka jing ka do ba ka man hapdeng jong ka jing sa jong ka jing em hande ka sngo tho badon uwei ubajngo i na ka banta jonga ubom juklet ye ka jing em ka jongka ukta udei ublai ka banta ka ba ka long ka jing ko ngo ka plela ban yo mat ya ka jing ka jing ko ngo ka plela ban yo mat ya ka jing ko u Elijah ha ka jing shambat ka ni ka kanthei u pha ban khre suwa ya ka bakan khre bam na ka banta jong karu la banong haga jinglong sisur ka jongka ka suko ngo pet klam da pan slam wat la da ka don tang khandiat utau purau kani ka jingko ngo ka pan pau ya ka jinget jongka ha uplay kata ka long bangi ba ka bu ngila banong ha bangi bu yu play na ka banta ka baning kong e ngila banong bangin pin i ya kata ka bon yu i ya kata ka jingai ne ka bau play ru udon ha preng jongi ha bangi bu yu play ha khmat kumba kani ka kanthai saraphat kala le
ngila ban ong la pendap na kabenta ki jing don kam jong ka baro kani kadi kabenta ka bakong san na ka jing em ka jing ya len di ka jong i ka bangila ban ong bo play jong i ru uyo i ngi ha bangile i ka nu ko ba uyo i ka dok nut ka ba sisur ka jong i bat ngila ban ong ba uker khu na kabenta ka jing em ka jong i kumba uker khu i ka ni ka kan thai sarapan wa pedeng ka jing do jing ka men don ka jing ka men ngi kedo Hande ngila banong ublay upapenpiang ka jing don kam ka jing em ka jongi. Kabanta ka balay ka long ka jing kular ublay kam jubakla. Ka jing kular ublay kam jubakla. Upurew ha kata ka syang om syam lalun. Bat ka umpniang ha ukulong om syam larangan. Kata ka di ka bas ngau iye ngila banong ba gani ka kentay na mabaga don ka jinget ka bas kam. Ka don kata ka jing syanya ka bas kam. Loong ba kata ka umpniang ha ukulong. Bau tau purau ha ka syang syam lalun. Ublay upen biang man kasngi kat kum kajing don kam. Ublay haba ukular upen dap ya kata. Kata ka di ka benta ka bakong san kajing em kajongi. Ka bangila banong ba ublay upen biang kajing don kam. Ha kajing em kajongi ka bamansngi. Kajing kelar jong u kalong ka baskam. Habang idan hapdeng kajing idan hapdeng jong kajing ele. Idan hapdeng jong kajing pang kajing shitam kajing dok kajing kedung. Ni kino kajing Ngem day bando jingkaman. Ko ngu yu blay bat le ya ke ke baba kata ka de ka banta ka bangela ban ong ba bang shania hau blay kata ka jingkular ka jong blay ka yai ne skam ba kata ka jingkular ka jong blay ka long bo pendap ya ke jing don kam ha ka jing em ka jong i ka masni ngi em da shisha ha ke ni kisngi ki ba than da shisha ki paralok ki paraman sim ke ba kodon ngi ngau tho ngi em ha ka jok ka bang yo i ba ka jing ka do ha ke bupon ki men sim ki ba kodon Kidan ki para menseng ki bangela ban ong ki bamyo wat te ka bam bakin bam. Kidan ki para menseng ki be kendo ye ka jing ka bangela ban ong ka bamdan kata ka jing suk ka mensem ka jong ki. Hendrei ha bangi IT show blay ngoi pi kam dan ka nu ka jing Wat ha pedeng jong ka jing jenja jong ka jing wa ha pedeng jong ka jing ile jong ka jing Hendrei ha ba u Jisu Udan ha ka jing ka jongi ka don ka jing kerman na ka banta jongi ka kentai sarapat ka la banong ka di ka pon jong ka jing ka jing ele ha ka jing ka jong ka sngo don la shu la ka pa shakadiang shakamon la ka pa shadien ne shakaman ka yo i ya unu purau basatang kandian Hendrei la pendam na ka banta jong unu purau bakala bandap bam bat ngila banong ukulong ubadan ha ka yeng ka jong ka umpniang ka badan ha ukulong I kumbala terkong I kumbala ngan dan rei nama bakani ka kentai sarapan ka dong ka jingai ka baskem ka le I ka bapa na ka bantau syakri jong ublei elita ngila banong la don ka ka bakrau ka ublei ule na ka banta jong ka tingai skam ru na banta jong I ho ni em kisngi ka ba kisngi ka ba da ka jingale ki bangi sngo bangi don ha preng jong ka jingdu jingkarman ni don ha preng jong ka jing ki babun ka sabapai Langi pai rung ila banong ha ka jing ka jongi. Nela banong kum ki para samla rung ia kendu I kini ki jing ki babon. Ki bateng teng ngis ngo bagi dan apreng jong ka jing du jingkelman. Kat sabapai om idon jingkelman sho. Rengong pi la dangi pai sho blay. Ngi pentep ha kamat jong blay. Bat ngi am ka por ka jong blay. Om don ka jing du jingkelman. Hande u blay ha ka wei ka sngi ka bangi ngim poi pot khat ha ka jing ka jongi. Un sapli ka lat ka lenti ha ka jing ka jongi. Lagi ka badon kami ngi syukok ngo bet bahabangi syukok ngo kamot ngi pendret iladi bahabangi pendret iladi ngi IT iladi bangi tip ba we sngi uplay un jubab kita kijing kijing hele kijing kerdu kejongi ha ba uplay un pendap penbiang ite kijing don kam jongi baro nget uplay un kesan bon ka benta jongi kum keni ka po bon ai bon na benta jongi bangi la ban job ini kijing da ka bangi IT la ka jong kijing ha ka jing snai ka ba phala ka jong trai uplay na ka benta ka poram jong amen Ngai dem ha khamat jomi da ka bangi IT la ka jong ka jing ka jing snai ka jomi ablay mi yo I kham bha ko tra Jisu bi abangi yo ban ye kran ban ye slok ye ka tien ka jomi isngau tho ko trai na ka banta upureu ha ka sang ba ka phnyang hau kulong ko trai syam la kan mo wat kani ka kan thei ko trai Jisu bi ka snau tho baka dan hapdeng jong ka jingele jong ka jing ko trai ka kan thei sarapat ka snau tho ba do jingkerman handrei wat hapdeng I ba khandiat kala ai na ka bantau shakri ya ka ba unyo ban bam ko trai baka ni ka jing bha ka jing bomut bandut ka jong ka ban le ya ka ba bhatam
Kalau long ka jingkerku. Batrai melele ke bapalat na kabanta jongka. Ya ka bamalaai, ya ka babahatam ko trai. Apa purau leslay ko trai bak ompanyang leslay. Banganget u haki dempay yang ko trai ki papun. Ke mensim ke bakodor ke mat ekum kani ko trai. Handi memimen pendap Yau nu purau bagi ompanyang ko trai. Bakan nang kersoy haki yang kesam ke jongki. Bagi noman kerduk ko trai. Handi kena nang roy na kawai kesngi sakawipan. Trai syamengi kum bangilong. Hakatang jis ngapa na bro. Amen.